wan thied jingthied thied na room. Shong kai shon ne, ne phi kyrkieh ne. Em, ngam pat kyrkieh ne. Te shong kai. Te kumno mynta phi la kham khlaiñ ne? Hooid, nga la kham biang mynta. Kumno phim ju wan kai shuh ha ïing jong ngi pat? Nga wan hi tang ba long mynta ba dang kham bun kam hi te. Mynta hi. Te phi leit klas phi em man ka sngi te? Hooid, te phi pat. Lano phin wan klas noh pat? Nga te ngan sa wan noh hi namar ba nga la kham jam mynta te. Ka biang hi, te ban shu pep klas sah te. Hooid, nga la pep la katno phew la jan don shatei ïew. Oh, Sara Bitiam. Mynne miet em. Baroh shi miet nga phohsniew ïa phi. Ngam nang ïohthiah ïoh dem shuh. Kumta se. Phi phohsniew kumno? Ni ka jingphohsniew lei te. Kaba sngewtynnat bad kaba sngewthiang shaba palat. Tang ba ban batai ruh ngam sngewdang ban batai. To batai khyndiat khyndiat. Peit, kata ka jingphohsniew em, ka long kumne. Don kawei re ka jaka kaba itynnat bha bad kaba kynjah ruh kata. Bad kata ka jaka em, don tang nga bad phi. Bad ka jingkmen ha kata ka jaka em, wat la ngi don tang ar ngut ruh em, ngam nang shuh ban batai. Ki don ki syntiew, ki don ki ani. Sa tang ka jingphohsniew hi. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ha kata ka por ba ngam poi pyrkhat bad phi, phi wan duh ïeit ïa nga. Shisha se? Hooid, ha jingphohsniew te ka long shisha kumta. Tang ba ngam tip ha real pat ka lah ne em ban long kumta. Ani, jingsngewtynnat, balei phi phohsniew kumta? Dei ban ïakynduh shuh, ta ka daw sa phohsniew lyngbir kumta. Em, ym dei phi ba nga phohsniew lyngbir. Hynrei dei ba nga phohsniew ka lawei jong nga bad phi hi trai. Trai ka lah ban long kumta? Nga lei ngam tip, namar nga la dep phohsniew lypa te. Ka shong sa phi kein, phi lah ne em ban pynlong kumta. Tang itai jingphohsniew jong phi, ka lah se ban urlong. Hooid, ka shong sa phi kein, ban pynshong nongrim halor kata ka jingphohsniew jong nga. Skhem, ngam lah ban pynshong nongrim ïa kata ka jingphohsniew jong phi. Ym lei lei, ynda phi la poi sha ïing, sa shong pyrkhat jai marwei. Hangta phin sa sngewthuh ïa kata ka jingphohsniew jong nga. Ki thew shaei bad ki mut shaei. To kata Sara, ngan ïaid noh. Nga ngeit phin sa pyrkhat bha hangta mo. Hooid ta. Bye ta. Sa nang leit phi mo. Hooid ta. Ngam lah sngewthuh, u mut u skhem. Sngewlong kumno, sngewkiang ba ïong khlieh na? Ani phi la wan se, ba nga shu kren kai ruh. Kumta. Sdang nang mo, kren kai. Nga phah wan khnang ïa phi, nga don ei ei ban ong. To ong noh kein, kaei kaba phi mut ban ong. Phi tip, nga la shoh jingïeit ïa phi naduh ka sngi ba phi ïarap ïa nga. Phi shoh jingïeit ïa nga tang namar ba nga ïarap ïa phi kein. Em, dei kumta. Naduh ki sngi nyngkong ba nga ïakynduh ïa phi, nga la don feelings. Kumta se. Hooid, ne phim kwah ki jingphohsniew jong phi ba kin urlong? Ka mut phi la sngewthuh kein ïa ki jingphohsniew jong nga ki thew shaei. Te phi la ai por ïa nga ban pyrkhat, nga la sngewthuh hi kein. Hooid, nga ruh nga tang shu peit ïa ki khmat jong phi. Ki la ïathuh shai ba phi ïeit ïa nga. Tang ba Sara, tang kawei nga kwah ban ïathuh ba nga dei na ka longïing longsem kaba duk. Bad tang kawei hi ba nga tieng, ïoh lehse ki khmat jong phi kin ym neh tang ha nga, ki dang thaba pat shawei. Skhem, ngam long kum ki thap balieh, ki ban her na uwei u syntiew sha uwei pat. Hooid, nga sngewtynnat ïa ki kyntien jong phi. Tang ba sa kawei, ïoh lehse i mei i pa jong phi kim sngewtynnat ïa nga namar ba nga dei u khun uba duk. Em, balei phi ong kumta? Haba i mei i pa lei sngewtynnat ha ïa phi bad i shu ïathuh khana ruh shaphang jong phi. Shisha, ka long kumta? Hooid, wan ngan ïalam ïa phi ha kawei ka jaka ba itynnat bha.